ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kalami ka Hura bat ka Shoh yadat Hapdeng ki Kristan bat ki Hindu ha ki artli ki district jongka Chhattisgarh kata ha Bilaspur bat ha Dirk district bat kane ka Hura kalami nakadaw ba ki Hindu ki kno ba ki Kristan ki penkalan yam jubor ya ki brio ha kithan sepat jongka Bilaspur district kumbalais pangut ay ki Kristan kilayalum ban syong jelang Henry kiseng shit niam Hindu kilawan poi ha katagi jaka bat kila pelong daka jinga ki ban persya daka bakeno bakadon ka jing penkalan yam jubor kam hadian lawan poi ki pulet ka sipat bat kila register case persya ya kisangut ki Kristan ha katagi por bami ka jinga khuluj ha kabade ki spangut ki Kristan kila ker pelun ya kathanan bandawa bade ban pelanyo ya kita gibrio bat ha katagi por lawan mi saka kenhun jogi Hindu ki bawantur lang syathanan bandawa bade ban pensi tombej ha Dirk district pat ki khot jongka Vishwa Hindu Parishad lani ka VHP nangta ka Bajrang Dal bat ka Hindu Jagaran Manch kila ker pelun ya ka yengmani ha kapor badang long jeseng bat khamadin lami saki Kristan ban ya peni borlang la keno badon na pedang ki Kristan ki baktakti ya ki khot ka Bajrang Dal bat kalami ka jinge Shoh yadat ha pedang ki arkenhun ka Bajrang Dal ka keno bagi Kristan ki yo pisa nabari ban penkalaniam ya ki brio ha Chhattisgarh bat ki dawa bade ban kurup ya ka bank account jongki Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba pinyo ek license phila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pi hap an upload ru ki kot kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong phi phila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ki district ke badan Meghalaya lat no tang ha is Khasihers phila ban let bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan Halowa Lachumya naka benta ka kot ka khya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala Kristan daga food safety and standards authority of India